kubor nagaslem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council, Uba Titos Tarwel Khan, hende kasngi ulap lepa iba ya ka gravity ropeway, kaba Nyngkong ha ka Shnong Nongtraw, hajan so'ra rim, kabalash na da ka nesfas. Habakren ha ka ni kasngi uba Titos ulapen pao, ba usngaw lengo, banyo jingtip balash na ya ka ni ka ropeway, ha ka takarukom ba klem da pendan kam ki machine, kumbalong lem ki way ki ropeway. CEM ulaong ba kani ka ropeway kalong ka bapalla shisha bat kaburam kalet sa uba pius rani ubalat ray shitam ban penyo ya kani ka ropeway ka banyarap shibo ni kipat ba ula kularu bakum kani ka ropeway onsna si ki artli kisnong nakaskim MDC habayaday baka jeng pansurok siya kite kisnong ki badan hakate ka jaka uba Titos Tarwel ulaong baka sorkar preng kadon ni kaskim PMGSY ya kabaon sa pet ya kani Henry ban pensok ya kakit kaba kani ka ropeway kan long ka jeng mentoy kipat ba mapila poi hakle kasmi hakashi tarik bangila ple ya ka ropeway ni ai ka jeng khuble ya iba pius lengkat batkan lepa bapi latre sitom ban ai ropeway na benta jongi ki perlok ki bedan rekat ki bedan ru na ki wi Shnong ki bedan sakhilang yang ni sngi I balhai belong wi na ki Nongtraw mon sobha jong ni ka thain ka jongi bala bedan rekat ni ka por ki perlok na kaliang jong ka press ki ban sara yang ni ka kubor man penpriang man pensapriang keleng bad ya phi ki long kmi ki long pa bad ki hep ki berit ki samla ki bedan ha kani ka por kani ka program ngala ban ong ha ka wi ka kenten kalong unique mo ba kumni ngi yo ban syong halor diulum Omday kum kiwe ki program ki ba iperkhat bahkan dadon ke balong gran ban biang ki cakasyong ban biang ki pandal ki reka ni kan kalong ka ba itenat kalong tradisional nadong hadong nadu ka bam gadi menengawan namar bala hikay fi borobor bangin preserve bangin penne Yaki terai ki jongi. Aso ban ai kublai kerpang ya ka office jongi ba pius kanes fas. Badai lang ba kani ka office ka belara ya ka nam ka kerteng jong ka Shnong Nongtraw. Haki babun ki rensan ki bangan GE lang ba ki social media yaki dur ki dar jong fi ki Shnong Nongtraw. Mo ko fi penpau ya ki sap ki phong ki jong phi kham tam ha ka bam tan rai ka jong phi ka bangam chula ban klet ya ka tu ka sha ayum tu kyo syakrat ka ba I jukan mau na du ki por ki ba jupelong ki tu ki food festival samla irap da ka jing songmo ya ko office nas pas kabla wan ra ya kene ka ropeway kalong shibanta kaba ban kang kala tingkan showru na kabanta jongi kinong Shnong jong ka Shnong Nongtraw namar ladangi ainong da kamet ubriyo katinglot kanong kumachis pa arpaw teng ladangi ai lai kum usnyang uhapan kit lakum no saungot kibriyo but sans pa iway brio takata kamot nila do nong lupa hakata kabanda handay lang ba kajengwan jonga ni karobi kanwan ra ya kajeng mentoy na kabanta jongi kinong Shnong ngasngaw kuman ay kajeng tap ti kabajur na kabanta kena espas ngai kuplay na kabanta
EMDC badan brom kumba rang ba Shnong ila pan pau kublai shibun ya ki kamrat ba rat san ki jong phi ki ba phile om tang hasnong chungi hanrei hakari bad hakas ti baro kawe ni dap I kwa ban pan pau hakamat jong phi ba ini Ropeway idai ibarit hanrei lada long ka bara ni bo hakamat ka burom ka jong phi kum inong yalam bat inong mi khamat jongi ba kasurok kadai kabadan kam na kabanda jongi namar kasurok kadai kaklong snam kabakan syad kaba wanra ya kata karoy kapar ngidon hapo Shnong jongi kibon kitnat rekam kabang hapo kajing sensyar jong irang ma Shnong ngidon ka BDC nang ta ka BEC ka multipurpose and marketing limited nang tangi don ka village organization ka sports club nang ta ki SSGs bat kiwe ki sengmon 3 months ngoba bat kini kidai kitnan ki banwan ra ya kata kayo kakot hanrei tang namar ka jing kalong bangim don ka surok kumno ka nyentrei ya kata kakam ka pamangi itmu nganjo anu kasaya phi nga kum kasamla nga kwa banle ya kane ka processing hanrei andang la khen ngala try ngala pasyang macam senam andang khen tang ka baiket bat ka bai penmi ek to ki ma chunga ngam hap shu hanrei menta kadno ngok man mo bai kan do epi ni bu ha kamat ka burom jam phi ba pinra lem ya kane ka khubor sya ka sarkar bat ni ker pat ya phi ki press ki media ba pinra lem sya da kane ka khubor sya ka sarkar bakan pet bakan thmi lam na ka banta kani ka jing jong ka Shnong jongi ka jing galong ka babun ma hado kata ha ka por bangi pang system nya ban kit aksyuki ngaro ngala sa kit sisin ha ka por bangapang bat ha ka por bangapang pitip ka no ka jing sir ka man sim ha ka por bakit aksyuki tiban hap ne kan long kum no mo sibala dang hap na lor bangapang nang system jur bat kata ka de ka jing karpat ka bajur mo nakaliang ka jongi kum kisamla bat kinong Shnong jong ka Shnong Nongtraw bada kini ki kentin ki balangkot ngakit bek kiduyang nakabanta jong PMDC bat nakabanta jong P Kinespas bat nakabanta jong PIway ba pinedon barapor hapdeng ka jingkot ka jingkya da ka jing sumar kublay shibun ta jong ni ka jong ka stay jong na po nas fast kaba ar ngai khublei ru ya irang ba Shnong I ba karmilos rani yaki active member ya ibaan ni nang tare ngidon hang ni kerpang ya I CM badan burom beri MDC jungi iba Titos welcome ngedangi kendo I magini kita yawi ngiong khublei sibon ba fi lakloi bandon mentalang ban ngi mo hyper blengkot nomor yang hablei sports ora mentasti let's say kapor jungi kalau batai bahan ri lala ban flight por khublei sibon ngam ta jong hiba bat yiki perlau jongan nang ni na po doli nang tadi ba lai badan lang ni nang tadi ngidon dong ni yaki na po soarim kumi nya krian mo badan lang ni bandon ini station jong di Ropeway hang ni kinang ba kinang Shnong hi ya bantoy lang bro kalong ga ba kabanirap ya kinang Shnong tingay scam ru kanang yai trekam kumbaga day banlong barkan long sisa kata ka cingkir khu yangi iway pa iway hapa kan ka Shnong